Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka video ha kane ka channel. Mynta ngin ïa peit ïa ka history jong ka FIFA World Cup. Mano ba la jop bun tam bad mano ba jop nyngkong ïa ka FIFA World Cup. Bad ngin ïa peit ruh mynno la sdang ïa ka FIFA World Cup bad kiwei kiwei ki record jong ka FIFA World Cup. Ïa ka FIFA World Cup la shem ha ka 28 tarik bnai May ha u snem 1928. Bad ka dei ha une u snem ba la phiah ïa ka FIFA World Cup la ka jong bad ka Olympic Game. Hynrei la sdang pynlehkai ïa ka FIFA World Cup ha ka 30 tarik July ha u snem 1930 bad la pynlong ha ri Uruguay. Mynta ngin ïa peit pat ïa ki ri kiba la dep jop ïa ka FIFA World Cup. Ki ri kiba la dep jop ïa ka FIFA World Cup ki dei ka Brazil, Germany, Italy, Argentina, France, Uruguay, England bad Spain. Mynta ngin ïa peit pat mano ba la dep jop bun tam na pdeng kine. Haba nyngkong ka dei ka Brazil kaba la dep jop haduh san sien ïa ka FIFA World Cup. Ka jop nyngkong ka dei ha u snem 1958, ba ar pat ha u snem 1962, kaba lai pat ha u snem 1970, kaba saw pat ha u snem 1994, bad kaba san pat ka dei ha u snem 2002. Haba ar pat ka dei ka ri Germany kaba la dep jop saw sien. Ka jop nyngkong ka dei ha u snem 1954, bad ba ar pat ha u snem 1974, kaba lai pat ka dei u snem 1990, bad kaba saw pat ka dei ha u 2014. Ha ka kyrdan ba lai pat ka dei ka ri Italy, ka ruh ka la dep jop saw sien. Ka ri Italy pat ka jop nyngkong dei ha u snem 1934, ba ar pat ka dei ha u snem 1938, kaba lai pat ka dei ha u snem 1982, bad kaba saw pat ka dei ha u 2006. Ha ka kyrdan ba saw pat ka dei ka ri Argentina kaba la dep jop lai sien. Ka jop nyngkong ka dei ha u snem 1978, kaba ar pat ka dei ha u snem 1986, bad kaba lai ka dei ha u snem 2022. Ha ka kyrdan ba san pat ka dei ka ri France ba la jop ar sien. Ka jop nyngkong ka dei ha u snem 1998 bad ha u snem 2018. Ha ka kyrdan ba hynriew pat ka dei ka ri Uruguay kaba la dep jop ar sien. Ka jop nyngkong ka dei ha u snem 1930 bad ha u snem 1950. Ha ka kyrdan ba hynñiew pat ka dei ka ri England kaba jop tang shisien ha u snem 1966. Ha ka kyrdan ba phra pat ka dei ka ri Spain kaba la dep jop tang shisien ha u snem 2010. Mynta ngin ïa peit pat ïa ki nongjop naduh u snem ba sdang haduh ka snem 2022, bad katno ki ïalehkai pyrshah ha ka final, bad da katno gol ki pynlem, bad mano ba host ïa ka World Cup ha kata ka snem. Ha u snem 1930 la jop da ka Uruguay da kaba ka pynlem ïa ka Argentina da 4 la 2. Bad dei ruh ka Uruguay kaba jop nyngkong ïa ka FIFA World Cup ha u snem 1930. Bad ka dei ruh ka Uruguay kaba host ïa ka World Cup ha kata ka snem. Ha u snem 1934 pat la pynlong ha ri Italy, bad la jop ruh da ka ri Italy da kaba pynlem ïa ka Czechoslovakia da 2 la 1. Ha u snem 1938 pat la pynlong ha ri France, bad la jop biang da ka ri Italy da kaba pynlem ïa ka Hungary da 4 la 2 ha ka final. Ha u snem 1950 pat la pynlong ha ri Brazil, bad la jop da ka ri Uruguay da kaba pynlem ïa Brazil da 2 la 1. Ha u snem 1954 pat la pynlong ha Switzerland, bad la jop da ka Germany da kaba pynlem ïa Hungary da 2 la 3. Ha u snem 1958 pat la pynlong ha ri Sweden, bad la jop da ka ri Brazil da kaba pynlem ïa ka Sweden da 5 la 2. Ha u snem 1962 pat la pynlong ha ri Chile, bad la jop biang da ka ri Brazil da kaba ka pynlem ïa ka Czechoslovakia da 3 la 1. Ha u snem 1966 pat la pynlong ha ri England, bad la jop da ka England da kaba pynlem ïa ka Germany da 4 la 2. Ha u snem 1970 pat la pynlong ha ri Mexico bad la jop biang da ka ri Brazil da kaba pynliem ïa Italy da 4 la 1. Ha u snem 1974 pat la pynlong ha ri Germany bad la jop ruh da ka Germany da kaba pynliem ïa ka Netherlands da 2 la 1. Ha u snem 1978 pat la pynlong ha Argentina bad la jop ruh da ka Argentina da kaba pynliem ïa Netherlands da 3 la 1. Ha u snem 1982 pat la pynlong ha ri Spain bad la jop da ka Italy da kaba pynliem ïa Germany da 3 la 1. Ha u snem 1986 pat la pynlong ha Mexico bad la jop da ka Argentina da kaba pynliem ïa Germany da 3 la 2. Ha u snem 1990 pat la pynlong ha ri Italy bad la jop da ka Germany da kaba pynliem ïa ka Argentina da 1 la 0. Ha u snem 1994 pat la pynlong ha ri USA bad la jop da ka ri Brazil da kaba pynliem ïa ka Italy da 3 la 2 ha ka penalty. Ha u snem 1998 pat la pynlong ha ri France bad la jop ruh da ka France da kaba pynliem ïa ka Brazil da 3 la 0. Ha u snem 2002 pat la pynlong ha ri South Korea bad Japan bad la jop da ka ri Brazil da kaba pynliem ïa ka Germany da 2 la 0. Ha u snem 2006 pat la pynlong ha ri Germany bad la jop da ka Italy da kaba pynliem ïa ka France da 5 la 3 ha ka penalty. Ha u snem 2010 pat la pynlong ha South Africa bad la jop da ka ri Spain da kaba pynliem ïa ka Netherlands da 1 la 0. Ha u snem 2014 pat la pynlong ha Brazil bad la jop da ka Germany da kaba pynliem ïa ka Argentina da 1 la 0. Ha u snem 2018 pat la pynlong ha Russia bad la jop da ka France da kaba pynliem ïa ka Croatia da 4 la 2. Ha u snem 2022 pat la pynlong ha ri Qatar bad la jop da ka Argentina da kaba pynliem ïa ka France da 4 la 2 ha ka penalty. Mynta ngin ïa peit pat ïa ki ri kiba jop ïa bud ïa bud ïa ka FIFA World Cup. Bad don tang ar tylli ki ri kiba jop ïa bud ïa bud. Bad kita ki dei ka Italy ha u snem 1934 bad ha u snem 1938. Bad ka Brazil ha u snem 1985 bad ha u snem 1962. Bad ka dei tang ka ri Brazil kaba ïoh ban ïalehkai naduh ba sdang ïa ka FIFA World Cup bad haduh ki sngi kiba mynta. Bad ïa ka World Cup kaba la shem snem yn pynlong ha lai tylli ki ri, kata ha Mexico, Canada bad USA. Bad ïa ka FIFA World Cup la shem snem yn draw ha ka 5 tarik jong u bnai December mynta u snem. Katkum ka jingsngew jong phi, mano trai ban jop ïa ka FIFA World Cup ha u snem ban wan, kata ha u 2026? Sa comment ha comment section. Lada phi sngewtynnat ban peit ïa ki khubor sport ha kane ka channel, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym miss ïa ki video kiba ngan sa pynmih. Khublei shibun.